Kaktin ke jong blay kapen kan mau yang ngai pi bat ka ong kum ne to bread no ya kita ke jing thang ke jong pi baro bat ya kita ke jing ki bitar ke jong pi kita ke jing kau ke jong pi ong kaktin ke jong blay lara pi pule na ke Ephesus kala nong ka basau ka kharik balai pui do lai pu ar pin lap ya kata ka ong kum ne to bread no na pi ya ka jing thang baro bat ka jing ki bitar bat ka jing bitar bat ka jing kau bat ka jing kran ben lembat ka jing pen snew baro Bato pin long ru kiba lesbon paralok kiba jemnot kiba yama paralok kumba ubleiru how Chris ula map yapi ongga kten ga jong blai ka kten ga jong blai ka kentu ya ga jing em ga jong ab jong pi bangingin brand no ya ga ta ga jing thang ga jing jo ga jing em ga jong ab jong pi ka bala dep bangin brand no ya kita ga jing ki bitar ga jing em ga jong ab jong pi bangin brand no ya ga jing bitar na ga jing em ga jong ab ga jong pi bangin brand no ya ga jing bisni na ga jing em ga jong ab jong pi bangin brand no ya ga jing kran ben na ga jing em ga jong ab ga jong pi bau trai u kwa ban thau thmai ya ga jing em ga jong ab ga jong pi utrai u kwa ban thau thmai ya ga jing em ga jong ab jong pi tat andang ila bread no ikite ke baro naga jing em ga jong ab jong pi hang ta ke nyu try un thau thmai ya ga jing em ga jong ab jong pi hang ta ke nyu try un pendon kam ya ga jing em ga jong ab jong pi bat ka ktin ga jong blai ong to pin long ru ki ba lesbon paralok ngin long ken kita ki ba lesbon paralok om dang kata ki ba jemnot ong ki ba yama paralok kumba blai ru how Chris ula map ya pi ngin long kita kiba jemnot kiba yama kumbau try ubau blay ulamap ingi ling bau Jesus Christ nong pen emu jong abu jong pi tongin yama peralok ladang dang long kiba ya kibitar ladang dang long kita kiba ya kren ben ngong pi ngimla ban yama ladang don gene ge jing kren ben ladang don gene ge jing sngok thang ga men sim nginam don gene ge jing yama nginam don ge jing jemnot aga jing em ga jong abu jong pi de na mar kata lada pi bread igine ke baro naga jing em ga jong abu jong pi hang ta ke nyu try un thau thmai ya ga jing em ga jong abu jong pi bangin long kita gi bat thmai ho try om shu kita gi berim ge jong abu jong pi kin let no habangin la don how try in long kin kita gi jing thau gi bat thmai to ai ba ga jing em ga jong abu jong pi wan chu ai bangin long kita gi ba kau ba shu bitar wet ga jing em ga jong abu jong pi tang ba klatek lami ga jing kau tang ba klatek lami ga jing bitar tang shu ba klatek la ya dong mau ya pi to ai bangin bread no igini ke baro ka jing long ga jing em na ga jing em ga jong abu jong pi bau try unyo ban thau thmai ga jing em ga jong abu jong pi hang ta ken ngin long kita shakri ga jong try bau try ula pen thmai yengi na ga ne ga jing long ga jing em ga jong abu jong pi ka barim to ai ba ga jing em ga jong abu jong pi ngin pen thmai no la dang dang long kita ki badap apreng jing khthang ga jing em ga jong abu jong pi lada don ga jing khthang ga jing em jong pi to ai ba pin bread no kita ga jing khthang ga jong pi lada pidang don ga jing ki bitar ga jing em jong pi to ai ba pin bread no ga jing ki bitar ga jing em ga jong pi lada pidang don ga jing bitar ga jing em ga jong pi to ai ba pin bread no ga jing bitar ga jing em jong pi lada pidang don ga jing kau ga jing em jong pi to ai ba pin bread no ga jing kau ga jing em ga jong pi lada pidang don ga jing bisni ga jing em jong pi to ai ba pin bread no ga jing bisni ga jing em jong pi lada pidang long ga bre ga kran ben ga jing em ga jong pi to ai ba pin bread no ga jing kran ben ga jing em jong pi mau try unyo ban thau thmai ba pin long ru ki breu ki ba thmai au try mau try penan kam ga jing em ga jong pi to ai ba ga jing em ga jong pi mau try thau thmai no eka wan nam long shu kita ki berem wan nam long shu kita ki ba kau wan nam long shu kita ki ba bitar wan nam long shu kita ki ba thang wan nam long shu kita ki ba jau and to ai mau try un pen thmai lot kita ke baro haga kerteng ga jong nge siam pi osgo ni kten ga jong blai u blai kur khui pi amen